Ubelai undayok ban kerku yang ijong kena ke por ke bakenta lengba kena ke jingruai ku belai shibu ni piki long kemi ke bayar wailang bat ngajong kena ke jingruai ha kena ke por unong ruai cemen semuang pitip bau jisu wan chika perthai bat ke perthai hi kam itu eu bat phi ni am ba phi de la ke jong ki khmat bat ye ko phi snyau de la ke jong skor bo jisu wan shale beng baru jisu ong ini la de philong shisha kita ke lok ke bayai ne ha perthai ni im ha kata ka jing sha le beng ha ka jing sha nyau beng u jisu ong la de phi ye o la de phi sekri o bat la de phi bod yo jisu jisu ang ini klempep kin le beng ye pi namar adep le beng lupa yu try jeng jisu kras ka khubor ha kene ke por ka bakenta kene ke sngi bangi ken mau bat nyidon kam ga jing pen ken mau parabor ye ka jing syayap jeng jisu ka bangi khot kene ke sngi a good friday kada ka jing pen ken mau ye ke banget ye ka jing yap ka jeng jisu ye ka jing sha sitom ka jeng jisu bat ka jing kit u jisu ki pop jeng ni kum ki banget barok ni hap ken mau parabor bat ni adon kam ni wei ban ya pen ken mau ha ki por barok hi ka jing em jeng te ha kene ka sngi ka bakenta lok be ye ka bangi la shim ka wei
Bat ia bagi sim ka wei ke jingmot. Ia pi sim ka wei ke long ba. Pin bu lenangin bu kata ke jingken mau shisha utrai. Une ublay jongi. Ula syak sitom. Bat ula yap. Bat la sedini Allah ding pena. Naga benta jong no. Naga benta ke jonga. Naga benta ke jong pi. Naga benta ke jongi. Tika kubor hagan eka por ke bakenta eka ba utrai ubu ka doknut jenga bagan sama pedeng jong pi. Kata kelong naga gospel jong Lukas ar peulai lanang dekhot ke ba sau peu wei. Suci sin. Naga gospel jong Lukas ar peulai dekhot ke ba sau peu wei. Sngap ikentin ki ba ongkum ni. Mangi shisha da ka ba hokro. Namar ngiyo diang ye ka ba day. Sngap suci sin. Mangi shisha da ka ba hokro. Namar ngiyo diang ye ka ba day. Na ki ai ke bangi lale. Henry une shamle ai ruem. Henry une shamle ai ruem. Ye ka bam day. Henry une shamle ai ruem. Ye ka bam day. Kini ki kintin. Kini ki kitin. Bangin puson na ganega sngi ka bakenta. Bat kini kintin. Jisu don na gato ka jaka. Bat ni kintin ki mi. Lang ba na way no dakait na kamon ka jong Jisu. Bat way dakait na kaliang ka diang ka jong Jisu. Jisu don na ka jaka. Ban yo sngaw ni kintin. Ublay don na ka jaka. But uneu belay jonga, uneu belay jong pi, uneu belay jongi, ye ko pitip ulong ubabha shisha. Siapangu Jisu barok, hang ni pi barok pingek. Pilangnya ju Jisu. But pilangnya ju Jisu, pila pediang royo Jisu. But pila snyau tu bah siapangu Jisu. But pila tip bah siapangu Jisu. Uneu Jisu. Utrai jong kimen sen ki jonga ki jong pi. Ulang utrai jong kene ka jingem jonga. Ulang utrai ye kene ka banga ring men sem ka banga tan men sem. Ulang utrai but ulang ro utau belai jonga. Ulang ro utau belai jong pi. Uneu Jisu ulang usaim jonga. Ulang usaim jong pi. Ba ulang ro belai jonga jong pi. Ko kibe it ki jong Jisu. Uneu belai jongi. Pitip nem. Ulang belai. Uba shlai. Uba dap daga jing'e. Uija barok. Junyau shiliang kmat yano. Uija barok. Ka jing'e ka jong belai. Ia ka bangi i ka shlai. Ka dap ka shlai. Ka daga jing'e ka jong belai yangi. Na bau belai id hado kata ka pertai. Kat balai tino yo kon bala ka marwai. Jing'e kat ka duriau ba. Ka jing jeliu. Ka jing mayan. Ka jing'e ka jong ubelai. Ia ka jing'em jongi. Pi nem. Uneu belai jongi. Uba i janga. Bat uba snyosen ai. Uba isen ai ya pi. Uba isnay nga. Uba snyosen ay ya pi. Uba snyosen ay nga. Uba snyosen ay ya pi. Uba dap da ka jing isnay. Haba yo i ba pidon na ka jing kuslay. Haba yo i pidon na ka jing kuslay. Haba yo i pidon na ka jing snyosi. Haba uneu belai jengi uyo i ba pidon na ka jing kuslay. Lene don na ka jing snyosi. Bat pio i nem. Daga jing isnay ka jong o ushim halade ban ba ye ka jing kuslay ye ka jing snyosi ke jong fi. Kai ke bajia pi nem. Haga kpe get semani. Kai ke bajia hang ni utrai ushim ye ka jing snyosi jong pi. Utrai ushim no ye ka jing kuslay jong pi ban ba halade bat ka jing kia ka jing snyosi jong pi ka jing kia ka jing kuslay jong pi hadop la penmi sebok kom ka snam ka play ye ka na ka kotmet ka jong try jing Jisu pi ni
ushim karai ban kit ban ba ke jing khuslai jong pi kumbang Isaiah san pulai de khat ke basau shisha ula ba ke jing khuslai jong bar ula kit ke jing sngau sei jong kai ke ba jia utrai ha ke khape lawan uwei ubangai hi uwei unong but jong bat ukarteng tau de Judas bat ushim peni kedak de bado yo Jisu bandi tat dor yo belai ha do kini ke pateng benriu ha ke judge benriu kini ke si ke benta ke bangiam ha do menta ngihi ke bangek bonsin ki kam jongi ki jingle jongi ke jing em jongi ni di tat dor yo laga jong uken rat Pin em ke eba jia Judas lok be pitip ye kan pis ngau thu ba sha phang kan pe ke eba jia pin em la kem yo kun rat jong la kem yo kun rat jong al ga jong fi kila sha ela bom yo kun rat jong alam ga jong pi kane ke dai ke bau try usha na ga banta ga jong pi kane ke dai ke ta ke bau try ushim no ye ga ta ke pi rengkang yo belai kane ke dai ke ta ke bau belai ushim ga jing rengkang ga jong a ke rengkang ga jong pi ushim halade ban kit ye kane ban usha sha ban usha bom ban la pen mong yo namar ke jing rengkang ke jong pi bon sen ngim ju ai jing khang la de pi rengkang yo belai pi ken mau ne em kum no Jisu sha thap kum no Jisu sha sha la de rengkang yo belai u Jisu shem halade ken ke jing rengkang jong ban kit halade namar ke jing rengkang ke jong a ke jong pi la pen mong yo Kay kiba jia, kiba bon, kila sakilam ler yo try. Sengap. Kisakilam ler yo belai. Daga lam ler sudah. Datang daga jing thok sudah. Tang daga jing syukur sudah. Henry ke bagi i daga khamat, ke daga jing sakilam ler. Sudah ke basyai. Lok be ujisu jongi. Ublay jong ajong pi ubadap de ke jing isnai u isnai yang ai fi namar ki kambam hok ke jong pi namar ki kambam hok ke jong aga jong pi namar ke jilong bam hok ke jongi lapen lewet yo lok bi ki kambam hok pi yo i ke jia ke babuni masakilam ler yo belai pi yo i yang tu ko ke lok bi datang jing syukur tagat hok kam don jing per ke di sngi ke mentaro bonsen ngi ki breu ka shlai ka dap tangga jing thok tangga jing syukur tangga ta ka kambaman sudah ke ba shlai henre lok be snau sharkai henre namar kita ke jing bam hok ke jonga ke jing bam hok ke jong pi lapen lawet yo belai ang Isaiah san pulai de khat ke besar Snap. Namar ke jing bam hok jong pi. Lapen lewat yo. Lapen lewat yo. Pi ju ai jing khen ne me ke jing em jong pi. Pi ai jing khen ne me ke jing em jong a jong pi. Ai ju ai jing khen ne. La ding rengkang lapen mong yo. La ding lagi kambaman la ding lagi thok la syukur ni lapen lewat yo. Ni ju ai jing khen ne me ke jing em jong. Kai ke ba ji ai kun rat jing pi i na. Bat hakmat jong unong bisyar upilat. Upilat bade usnyau tu bahasa pang Jisu. Utip bahasa pang Jisu. Ulang uba loy, ulang uba khoj, ulang uba hok. Amdan kano ke jingduna. Amdan kano kata ke jingduna ho. Ulang uba biang, bat ulang utau uba khoj, uba hok, ulang uba shisha, ulang uba loy. Utip bahasa pang jong. Utip bah. Usnyau tu bah henry tang ke wei ke bau ting yo unduk ia katakan buram ke jong na katakan syuki nang bisyar ke jong kai ke bajia pi ke bor ke jong belai pinam ke bor ke jong Jisu upilat bau hiu baru Herod kidon kata ke jing Shun kidon kata ke jing bam Yasuk henry ondau Jisu wan upoi haga jing bisyar jong Pilat
Pilat pa eu Jesus sya Herod bede. Herod utiba siapang Jesu namar ulayos nyau lada biat hulupa namar yos nyau da biat hulupa dagi nong ya hulupa gi jong belai usnyau tuba siapang Jesu utiba siapang Jesu lok be habakat do poi hau Pilat kai ga bajia ga bajing bisyar ga bakado lok be Henry lawan rak ke way Pilat lem Herod lawan no ke jing Yesuk ngap ong ke Bible kila don kata ke jing Yesuk pio inem ke bor ke jong belai pio inem ke jing krau ke jong belai la pen Yesuk ikini ke ar kinong sensar Lang baka bor ka jong Jesu. Pia inem kini kini syak sitom ka jong belai. PM nagamanta jong Pilat, nagamanta jong Herod, nagamanta ka jong Pi, nagamanta ka jong nagamanta ka jay penri baro. Pinem utrahe jong jong Pi. Ulong bakrao, ubakrao shisha. La shim kun rat jong la shim kun rat jong Pi. Ukun rat jong wala shimban IT yala di. Haga jing syak sempat. Haga jing syak sempat bede. Pi inem kolok bi. Kilok baro. Pi inem utrai jong pi. Kata ke met ke jong o. Laklong diki syak nar. Pio inem uding bagi sempat lajngam kamet ke jauh try jongi naga banta ke ai ke shau try kene naga banta jong no try shai kene hatom de naga banta ke jong au ba pop hatom de naga banta jong pi ke pop hari log bi kini ke jingam kamet ke jauh try kini ke syak prek ke ba klong ke met ke jong blai kene ke pop ke jong kene ke pop ke jong pi ke penlong ke de khot met ke ba hok ke ba khoi ke ba kantang ke jo belai ba kan long aduh kato kene ke jingle jong pi kene ke jingle jong pi ju ai jing khai ne ni ju ai jing khai ne am lob ka pop hado kata kam hun kai ke ba jia ka don ka wei kata ka jingle niam jang ki jiu ke niam jang jingle ki la bena wei uta unang peniap breu unang penki sinong ka karteng jong Barabbas ulaya kan nam peniap breu unang kam sneu uba krau badu balik don bor ula benalot daki breu baro apa deng kum kini kai ga bajio Pilatu peniang arngot yo Jesu bana Nasaret usim jong pi Bat uway dong peniap breu. Ukarteng jeng Barabbas. Upertahang ta. Uong hang ta. Napdeng kini ki arngot yanongan pelaj. Kirang ba lengdo. Kita men basan. Kia selai ki pajba ban hala. Bat ban perta. Bat ban ong. Pelaju Barabbas. Kipanyo Barabbas. Pelaju tau nang peniap breu. Kipanyo tau nang peniap breu. Pelaju tau nang kam sneu. Kipanyo tau nang lekam sneu. Bakot uang. Yau Jesu Banasaret ngin lekum no. Yau Jesu Banasaret ngin lekum no. Barok kia pelta. To salar penayo. Salar penayo. Salar penayo. Kapap ayu laleong Pilat. Unpoyo pun ban salar pena. Kim ngap syo. Salar penayo. Lok be kene pi ka bor jong belai. Ublai jing ilong bakrao. Ubadan ka bor shisha. Ubakrao. Ubakrao ha beneng ha ka kandel. Ubaklik tam jika ba amdan belai syuk do weipat. Ya ke ding pena jong Barabbas. Bat ya ke jing yap ka jong Barabbas. La shimti dau Jesu. Bangkit halade. Haja kalan peniap yo Barabbas. Henry try jing badap de ke jing Yesnai.
Ublay jing badap daga jing isnay. Ushim halade. Uijo Barabas. Kading pnaga jingo lashim how Jesu. Lok be phiru kumjo. Bon sen ngile lada phile ikam baman. Lada bon sen ngi kibru lada ngi em ngi kam baman. Ha kita ki sngi pitip nem. Ka an ka jong ki jiu bade ban saklar phna ka de ka jing penyap ka jing penshitom ban saklar phna bade the lok be pi nem hadu ki sngi ke bakenta hadu ni ki por ke bakenta ki nong kam sneu ki nong le ba sneu hari ki nong le kam baman ke penyap breu ke bato ke basakilam ler ke ba breu ba rengkang yo blai hari no blai ba dap de ka jingit uno blai ba dap de ka jingit snei lada pi kala bamod lada pi pan map ukloy baru ban map ya pi namar bau i je pi snei pi ushim ki jing rengkang jong pi ushim no ka jing pala jong pi ushim no ye kata ka ding pna ka jong pi ushim no ye kata ka jing yap ka jong pi ukit halade ka kata ka jing yap ka jing yap kalang hajaka pin lek chedujok utrai shim te hi kata mentau pi melalek ke pop pi top pi skot pin yap beri pin poi dujok hari utrai shim ye kata ka jing yap halade ukit lada pi kloy ban ai kloy ban ba ban kit de ti dau hado ni ke sim mentau pi dong yo snyau bau blai dang khod ye pi de ka jing ye balai bau blai khod ye pi namaru isnei ye pi namaru i ye pi to wan hanga pi baro ke bathai ke bakhia ka jingket lara pi don kata ka jingket i bakhia bread au jisu namaru la ba di jing khuslai jong pi bread au jisu ke jing khuslai jong pi bread au jisu ke jing siau si jong pi try ngalong mala rengkang map no yanga ang try ngalale pop map no yanga try jisu map no yanga uneu jisu lawan ban shimti ye kata ga jing palat ke jing rengkang ke kambaman jong pi ban kit holiday kamde ke basuk da puson ba da perkat ba bau jisu syahadu katne naga banta ka jonga namanta jong pi ladam don ka jingit mano ban sya namaru don ka jingit je fi ukit holiday pi inam ka ding pna ka bakia pi inam ka ding pna ka bakia ka bau jisu uba aga terpeng ka jong hado poi halom kalbari hado alom kalbari hadun poi halom kalbari ona poi halom kalbari komno try wang komno blay wang kanang pinam singaw thai toy ruai de number ching ruai banwat eka ktien ke jong me ngene ruai lang banwat yai ka ktien jong me atra ya
senam ke jong Jisu ke ba play halom Kalvari lok ba ki lok bar pi ne am ke jaga senam ke jong Jisu ke bela play pi ne am ko lok ba ki ke jong try jong ia ke bala sam do preko lok be balai u preko sam ke sankti ke jong belai jong au belai jong pi namar ke jonga namar ke jong pi kata uno belai jong pi upai shok pa ulen yarok pa baru ongko pa tomat iki naba kem tepe ye kai bakilale lok beik lada pile ka pop kano ka pim tep hagade ka singa ong ya pi pai shekane kalom Kalvari uji superta shokpa ban beong ban ma bia pi lok beik hagade ka mid ka bakenta hagade ka singa don ka jaka pio inem yala ka jong ka jing em jong fi pio inem lok be yala ka jong ka jing em bo prek usam hagak sankti ke jo trai jong kadai ke jingle jonga kadai ke jingem jonga kadai bangadai de banta ke jonga namaru ne try namaru ne blai u I jonga u I je pi u I snai ye lok be u try don halording pena arngot kidakat kidon uway na kadiang but uway na kamon uway na kadiang but uway na kamon une na kadiang pat une na kadiang ulang utaw brew ulang lekam snail balong brew uta balyo kanam dekat baru tahu nong lekam snail handrai pia inem una kadiang udon handrai une pat kalam umdon kata kadok not ban kalabamot umdon kata ke mensim ang habang apoy kading pena namar ki pop janga dengan kalabamot dengan paino dengan eno dengan tau temaino umdon kum kata udon baik ke mensim dengan light naga kading pena udon baik ke jingmot dengan hiar naga kading pena kata ke donot ke jongi kata ke jingmot jongi bunsin ngi ki breuro ngim don kata ke mensim ban kala bamot ban pai shoblai namar ngin kendo ke jinge namar ngi mad ke jinge ngim sngau thu ye kata habangi mad ke jinge habangi kendo ke jinge habangi sngau don kata ke jingkor det ngim nang ban sngau thu ye la ka jong ka jinge bangin kala bamot bangin pan mat bagi pop jongi bangin yesuk badu blai ngin pai shoblai blen map ye ngai pi bunsin ki bring sim ta kim don kum kata ke donot kidon bet benong ablay palat ingin akine ke jingkordet on dikila lat kena kata ke jingkordet kele kambaman ka jo chika jo une udah kajro kalong ka jo kata ka jinglong ka jo uyo iyo Jisu ong shishala de melong kres hiana ding penabat penim yela de bad ngiro penim ngiro ka jingmo juban hiana ka ding pena ula keren gini kenten ya Jisu une way na kamon pat kum madenga pule une way na kamon pat kum no usneng no yone na kadiang namar usnyau knyo ba usnyau syarkai ba ban keren kurmar yo belai ban keren kurmar yo belai usnyau knyo usnyau syapteng ba namar balai uyo iya ka jingem ka jong ohi usneng yaune na kadiang namar uyo iya la ka jong ka jingem sngap ngan puli ong kumne mangi shisha da ka ba hok ro namar ngi yo diang iya ka badai na ki ai ka bangi lale handrai une syamle ka ai dan ka no ka bamdai snap unene ke mon ba ple uyo I yala ka jong ka jingem upai shalade nga de nong pop shisha nga sngau thu nga lale ka pop shisha
ngale shisha de kam baman uyo i ye ka jingem ka jengo uyo i ki jingle ka jengo uyo i ba ngalale pop shisha nga shisha ngalale e kam baman uyo i ye ka tai ka jingem jengo bon sin ngi ki breu ngim yo i ye la ka jong ka jingem bon sen ngi ki breu ngi i tang ngi ki wei yela ga jong yela de bon sen ngim yo i de ka daw ngong i pi ka ba ab jing ma ba la de yanga la de pi ro ka ba ab jing ma ba yangi la de ngim yo i yela ga jong ka jing la da pim yo i yela de la da pim yo i nang kong yela de ka ba ab jing ma ba ko long bi ka ba ab jing ma ba ka jing ma ka ab ka long pi du ye ka beneng namaru bam nang ban yu ila di kalong ba uta na syam ka jing kalaba mon hareu ni pat ba pli uyo ila ka jong ka jing em nga poi hading pna ong namar nga ngi bade nga dai hok ban sha kum ne ngi yo diang ye ka ba hok namar ki jingle ki jonga hi namar ki jingle jongi hi ngi yo diang ye kene pediang ye mangi shisha da ka ba hok ngi diang mangi shisha da ka ba hok ngi diang namar uyo i la ka jong ka chiga mangi shisha da ka ba hok namar ngi diang ye ka ba dai u pediang ye kata ka jing pen sha shitom u pediang ye kata ka jing sha shitom ba ple updiang ong kadai hok yanga ban sha shitom kadai hok yanga ban salar phna kadai hok yanga ban poi ka jing kordet namar ki jingle ki jongahi namar ki kam ki jongahi namar ki jingem jongahi habakot uyo iyo jisu upai shu jisu iyo jisu uyo ibo jisu lei bo bha uyo ibo jisu long bo bha uyo ibo jisu ulong babah u jisu mle syamle kano ka bam dai hanre usnyau thu plang udai une utaus im jong ka beneng ka don ka hima jingo shatai shalanet jong kil a une udai im une bapli lon ya rahmat joble upai shu jisu ko jisu token maulem yanga anda mela poi ka hima ge jong me token maulem yanga ulas nyau shep ting baba ple anda la ngat kut men sim hang ne ka du jok ta ka ap yanga la ngat kut men sim hang ne ka du jok ka ap yanga us nyau shep ting ba us nyau ma ba na mario i bola le gi kam baman na mario i la le ka pop ulio i gi ta gi kam jak khlia ge jong upai chu jisu anda mela poi ka hima jong me token maulem yanga uneu jisu long badap da ka jing e uneu jisu long badap da ka jing isnai ublai upai shu uyo i ublai ushem ya o halor ka ding pna ublai uyo yo ne men sim ba kodor halor ka ding pna ublai ushem no yo kumba shem na thlik ding snap ka ding ka dujak la ap yu kum to ba ple haren ublai jing balap da ka jing ek ushim na vut yo kum ne ukni kan thit yo naga ktin jong sing bat ushim na vut yo ukdup no yo ublai da ka bawang ho lok be janga ublai da ka bawang yo ha kane kesngingan ong ye me men long lambatnya ha paradise uneba play like a man ada kata-kata ban your life nagata jing corded ban your life nagata pungti ahor ban your life nagata ka jingyap ka baar ban your life nagata ding ka bam jolet ban your life nagata dujok ada like a man ada kata-kata ula de yap ro la hon bat la sham yo jisu halor ka ding pna u sham yo jisu halor ka ding pna para lok baik kibanget jane ke por ke menta lada pio i ki pop jong pi hagale ke por u jisu am kumno u pdiang sngo bhai pi
lada pi pan map lada pin kelab man te pai shalade kini arngot ke dakai wei yo i ki pop ke bola le wei yo i ki pop ke bola le pi kini ke sni ke bekenta ni snau thu ni baro ki long ki preu ke bola le ke pop ka buram jom belai ka du no nangi kum ong pol rom lai de kot arpulai baro pila le pop baro ngila le pop bat ngila du le no ai ka buram jong belai ha kene ke sni ye ke bangi bu ke jingken mau ye ke bangin ken mau buram ye ke ta ke jing sha shitom ke jong kres ke jing sha shitom ke jong jisu naga banta jongau nong pop naga banta ke jong pi ke nong pop naga banta ke jongi henre ha kene ke sni menta pio in em log bi ye kita ki pop ke jong pi ke pilale pio in em yala ka jong ka jing log biye lada PUE lade pai show Jisu ang Jisu ngayo snyaw kene ke sngi menta Jisu ngayo snyaw kene ke sngi menta ya go me pdiang yanga map no ki pop janga saj no yanga pen khoj no yanga tau thamai no yanga belai a try kan rad ya rap la mega jingem janga nado mentangan kala mun ki pop janga nganom le pop show try nganom pen snyaw si show ya me try nado mentangan shekri ya me ngan bod ya me ngan le kamon jong me ngan I ya me try ko me le I shua yanga ngan rai no de ka se menta namar ngai I shisha ngalong utau briu utau mela shem ke jing snyaw si ke jing kuslai ke jonga ke jing ringkang jonga mela ket bat ke jing pala jonga mela ket bat ke jing pam hok jonga mela ket try ke pop jonga mela ket ke jing pala jonga baro mela shem ka terpeng jome hagani ke snginga kamen try abelengen kalabamot map no ngan nado menta try nganom lesho ngan im no ka jing em ko try ban pentikna yelade ban ye shambat me ublay ba it jonga hakata ka hima ga jong me kom no way perlok melekular mela rokomenio bon long lembat me paradise ngaru ngan long lem ko try lembat me ha paradise bat ka hima jong me shem gana ka khubor ka long ka jingkar khuna menta jong pi hagani ka sngi ka bakenta shem na khubor hagani ka sngi ka bakenta bakan long ka jingkar khuye pi ke long kami bakan long ka jingkar khui pi ki long pa bat hane ka por shua ka bangan syang nga kwa banya duai lang ikwa banya duai lang ikwa ban duai menta jong pi ki long pa ikwa ban duai menta jong pi ki long kami ikwa ban duai menta jong pi kun samla long pa haga ne ka sngi ke benta ko ki long pa haga ne ka sngi ke bakenta ublai khot ya pi bat ublai kwa ban yo ka jingem jong pi pek yelade ki kam ki jinglong ke jingem jongi hato hapdeng ke jingalen ti jongi ni pensnyo bahane am yo belai ne ni pensnyo si yo belai lada PUE yelade ki kam ki jingle ke jingam ke jinglong jong pi ke pensnyo si yo belai hagane ke por ke mentang ong ye pi ha wat buteng wat kan sting wat nyo sting shimikarai wan yasuk no badu belai try yarab enga ke sngi ngi kloy ban kersian pi de jing duai hagane ka por mentara don pi long kpa don em na pi long kpa ka bun sin pi rengkang ni ka mon jom blai PUE la dala de yela de pila bani I dala de yela de nga si sang atau breu uta breu lane ba rengkang yo blai ka mon jom blai ka jingem jinga bun sin ka badap tang jing pen siau si yo blai ni kwa ban kersian pi de jing duai don em na pi ka por menta pen ka dak rak ting pi jong long kpa wat le right rak ting pi jong ada duai menta jong pi hohoj ublin kar khui pi long kpa ni ne duai na menta ga jong pi ni ra si shula don plang pi ne ka por ga menta ra kham si jong don si shuna plang pi ne ka por ga menta ko long kpa ha ne ka por ni duai ga menta ga jong pi ye duai menta jong pi Olong kpa nado menta kalang ye ka PUE shisha ke jingem jinga bunsin ke badaptang ka jing pensiau si yo belai ang haga ke sngi menta ngarai bat ngakut jingmot nganom pensiau si sho yo belai nado menta ngan im ngan yai lenti ke jingem jing kadang sa ne pertai ngan im no ke jingem ke pensiau bahai yo belai ban shating yo belai ban kongo yo belai ban I yo belai ban shakri yo belai ban mane
tang yo ne belai jonga bangan syangya tang hau ne belai jonga jika bangan IT ke jing em jonga tang hau Jesu belai ba it jonga dua mta jong pikir long kemir kum ju ne ka por ka bakanta dua mta jong pi ke long kemi hagane ka por ke bakan tang ini dua mta jong pi bonsin pi mat ke jinga pi dap de ke jing kuslai pi mat ki kendo ke jinga bat wan ke jing kuslai ke jingem jong pi yo snyau ke kubor ne ke por ke mta shisha bau Jesu ula ba ye ke jing kuslai ke jong pi mde shiban kuslai ngimde shiban kuslai namar la kuslai kau poi no shikalan ti ban poi shikaban light na ka bon jong belai haru try wang ai hu ka jing kuslai jong pi hani ka pori kwa ban duai mta jong pi ngi kwa ban kersyane pi ikwa ban bu jing duai mta jong pi ke long kemi hagane ka por ke bakan ta pi mat ke jing pi kendo ke jing pi kuslai parbor haga jing em jong pi ni kwa ban kersyane pi ngim don ni don tangga jing duai ban kersyane pi daga jing duai ko long kemi don nam na pren pi ka por wale rang ra kti pi chidrong ni ne duai nam ta ga jong pi wale rang ra kham chidrong kti jong pi hani ka por ni duai bangin kersyan man duai nam ta ga jong pi ra kham chidrong kti jong pi lada pi don na pren pi ra wale rang was ngol rang don nam na pren pi long kemi ne ka por menta ra kti pi chidrong wale rang was ngol rang ne ka por menta ngine kersyan ban ye bu jing duai ne ke bentaga jong pi snyau le ran te hag porlok be ne ke por menta la don prang pi kano le na kano la na uno no badan ne ke jing pang badan ne ke jing sitam ke badan de hot mat jong pi tim nam kene ke snam bela play na lom kalbari kene ke don ke bor ban pengkia ya pi ke don ke bor ban pengkia ya pi diang ne la don ne pang ba sitam haga de khot met jong pi kono no long kpa ne long kami kon samla la don ne pang ba sitam kono ga jingpang ke badon de khot met jong pi pani kum kadak ra kti pi jrong ni duai mta jong pi ho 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 long kami ho ke long kpa nge duai mta jong pi nge haga de sni ke menta baga de snam ke jong Jesu ke bala flay ke de snam ke bala mi de ching krong jong Jesu ye ke badon ka bor ban pengkia ya pi dan kabor ban pengkia ya pi daga jing jingam snam ke jong Jesu on pengkia ya pi met bat mensim u Jesu utrai halor keding pna las din yo badu som pio inem ula tendong ye ga sheng krong ga jong usom hare ke din ga jong som pio inem hati sheng krong ga jong Jesu pi inem ka snam ka baloi ga jong trai jong e ka mi ga sheng krong ga jong trai ka ne ka don ka bor ban pengkia pi ka don ka bor ban plegi khamat kan jaman sem jong pi kadon ka bor ban plino ke jingmod jing perkhat jong pi kadon ka bor ban kta ke jingem jong pi kadon ka bor ban cheng ke jingem jong pi kadon ka bor ban penkala ke jingem jong pi kadon ka bor ban peni tho ye pi utrai ubala yap halor ding pna kane ka snam bala mi naga cheng krang ga jong trai ai begane ka snam ga jong Jesu haga ke misngi ke bakenta ke baong daga jingjingam snam Jesu on pen khia epi on pen khia ini hane ke por ngin ya duai lang ngine duai mta jong pi ke long pa e duai mta jong pi ke long kemi haga ke por pang ba sitom te shua bangine duai lang la da pi snyau de la da pi pediang wan shikmat ngine duai ngine bukti ne mta ga jong pi Henry kata om daga bangi penbor syang ga jing jit jong pi syang ga jing rai jong pi syang ga jing kot jing mod jong pi lada don na preng pi ke ba kot jing mod shisha ke ba kot jing mod shisha ong tra hinga snyau thu ye lade me yap na ga banta ki pop jong try ki jing le jong ai mela sha shita haga ga simap no enga ngawan ban sung no bat me ngala kot jing mod nada menta try ngan em ka mon jom ye ka mon jom me ngan le bat me ngan em man ka singan persnyo bahaya me ngan em tang bat me ki por ka jing em jika bedang sa ne pertai ngal rai bat nga kot jing mot haga ga singi lar pi don ka bar rai shisha
wan shikmat nia duai na benta ga jong pi kadang ap pi to ruai number jing ruai khoras lai puar hadin kata nia duai lang khoras lai puar tun yeng lang baro ane ga por ngir ruai lang number jing ruai ngau lai kucing mu ban bot yo Jesus ngau lai hoi wan ko long pa yeng shikmat yeng ang tuan hoi long pa hoi wan de ka barai bat de ka bakot jingmot shisha angala kot jingmot ban shakri yo Jesus ban shakri yo Jesus nada menta nganam paiden sho ngas ngau tho bau Jesus yap namar jonga ngas ngau tho bau Jesus usai sitom naga benta ga jonga ngas ngau tho bau Jesus ukiwalo ding pna naga benta ga jonga ngas ngau tho baga snam ka play naga benta ga jonga ngas ngau tho ka pensiap sha Jesus naga benta ga jonga ngas ngau tho ki preksha ka klong ye ka met ka jong Jesus naga benta ga jonga usor ubadong ye ka singkrong ka jong Jesus kana ka dai diga benta ga jonga u Jesus u i jaga ngala kot sing mot ngala kot jing mot ban bot ye me Jesus me yap namar jonga me sa shitom katne namar jonga kasnam ka play namar ke jingem ke jonga namar ke jinglong ke jonga Lord one shukilong pa one de ka right shisha one de ka kot jingmot shisha 1 kilong kami wa pertengan nado mentah ki baju im ke jing snyo ba par thai what im sure ke jing snyo ba par thai one IT show try one IT show play ong try bon sen nga lagi kam snyo ba par thai bon sen nga im snyo ba par thai bon sen nga les snyo ba par thai nga pen snyo si ya me nga pen mong ya me hak de ke snyo try map no ya nga sai no ya nga pay ko ya ngala kot jing modablay ban shakri ya me 1 kilong pawang 1 kilong kemi wang 1 lerai 1 keloi ya duai menta jong piwang thong ini duai lang try ngawan sheme ablay jonga try be jonga ko jisu be kodo ablay nga duai ni ka por ka bekanta ko try ya rab belai be jingi ka ni ka por ka bekanta ya ka bagi nang ban yo i try ia ka bagi nang ban yo i ablay ia ka jingem jongi ia ka bagi nang ban yo i try ia ka jing bambiang ka jongi bagi yo i ka jing duna jongi ia ka bagi yo i ko belai be jonga try ya rab bagi yo i nang kong ya lade ya rab bagi yo i la ka jonga jingem try jisu be jonga try ya rab yo wai puai paro jonga de ka si ka bekanta try men kta di ka long kami try men kta di ka long pa try men kta di ka long kami men kta di ka long pa kini ban IT shakmar try ya rabe ki haga ka sngi ka bekanta ya rabe ki ablay jonga haga ka sngi ka bekanta try kila rai kila kot jingmot ablay ban shakri ya me
ban mane yame, ban botang yame, ban le kamon jame, try Jisu ngadwai, ai ba kading jangga revival jame kum jo try, kan tray ablay, hakito anod kemen sin ke joke, try men kta ke, try men penem ke, try men pen scout to ablay ke, menang ye kren try, menang ye kta ablay janga, try penem ke long pa, try penem ke long kami, try penem ke kon samla Jisu be. Oh blay janga, try be janga, Jisu be. Oh try, oh. Oh, ablay janga ko try be. Blay ngedwaim tani ko long pa ko try Jisu be. Yarab blay yo kene ke por ke bekanta ko try. Yarab Jisu yo kene ke por ke bekanta try. Yarab blay be inji ki ko try Jisu be. Try Jisu yarab ko pa. Kombola rai ablay. Kombola ko jingmot ablay janga. Kombo rai ablay. Kombo ko jingmot Jisu. Try Jisu shem ablay. Kta ablay but pedem try Jisu be. Peno je don't be mau je kita fero try men ktablay men pedem Jisu be Holy Spirit pa be jangan Jisu penem ye kotra penem ni long pa kotra yarab blay Jisu be kotra isnelem ko pa be ji try ni dwaim ta ji kotra blay peno ke jing pang ji peno ke jing sitom ji de ke jing jam sna me Jisu on pekia on a pekia ye blay oh ngas nang ga jingpang bat nga hukum ga jingpang ha ke kertang jong Jisu long bla be af hallelujah Jisu daga jingam snama Jisu perkiai belai nga duai mentani kong go try badana belai ga jingpang badana ga jing sitam try Jisu be jenga metip ga jingpang jong ka try metip ga jing sitam jong ka belai jenga nga duai ko try ha ke kertang ke jamel Jisu ngasneng bat nga hukum ke jingpang ha ke kertang Jisu hitlang tam pay off try Jisu daga jingam snama Jisu on pekia ga jingpang po baro oh Jisu be jenga try metip ga jingpang po de kok go try metip try ga jingpang ge metip belai jong medai belai ba crowd try medai belai ba don bor try me don bor belai ban pingkiai hage kertang me Jisu ngada bedo ga jingpang hey off hallelujah Jisu daga jingam sna me Jisu on pekia try Jisu be try Jisu daga jingam snam jam la pekia Jisu be try rab belai Jisu dan yo mar ke ben kia jam Jisu be try dua mentani kong go try yarab lamika ablay jonga oh Jisu be kebadak tang de jing kuslai go try kuban pikurma ke jing mot jing perkhat ke jongka haga ke ski yarab lamika go try Jisu belai ke nang ban bread ke jing kuslai jongka hame ko pabe yarab Jisu ke jingem jongka isnai ka belai be kor try isnai lamika go try isnai lam ko try Jisu ni knar ko try kar khui ki ablay jonga kar khu ko belai oh kalau mengucapkan mau try na ai ngu ime ublay jeng au bahabeneng na ai ngu ime utry jeng ga jing em jeng asnyang ngu ime ablay kopa be jeng mem je kun swet bat mem je rang li ngi ablay na don ringkat ki por barok try ke khu ni long pa bala kot jingmot ko try nado mentah ban bot yame ban shekrim try bat skam yo bat skam ni ke long kami ko try Jisu ba kot jingmot ablay kawan IT shekma
Ker kui ki ablay jonga. Ker ku Jesu beje ki. Try ki don ke jingpang ke jingstom. Kin mi nang ni ablay. Ki yo mat ke jingpang kia jome. Kin yo snyao ablay. Mela peng kia ye ki. Kin yo snyao try. Mela palai try ni ke jingpang. Kin kot jingmot ablay ban syekre me. Try ker kui ni lang bang ke kubor. Ke bang yo snyao. Ker kui away pue baro ki mensim ki bakodor. Ki ba shashkor. Jangan ke kubor ke jome. Try nang ker kui ni lang bang ke kecien ke jome. Ker kui ni lang bang ke kubor ke jome try. Idwaya bling apa na me konrat gini. Ker teng mo Jesu. Hala ker taro de. Amen.